Kau yang ai tu play pi baro hagar teng kejang utraj gi bo chis quest bala play biang sasi sini ni kalat kabu nam ta jangi ke bingin ya sngo ni ka ten kejang utrai akar men ba ka ni ke jingi kai ka longken ka ba akar khu nam ta jang ka jing kejang pi ru kum chop ha ni ka por ka jing kai kan long halo jang ni ka subject kum no ban chop ya ka jing pchoi kane kade ka jingkai ke bala kerpat kenang da i ba varis langste ha gane ka comments ka ba ila comment men ba upload ye to ka jingkai ke boong ka jikuslai ya kala shai akaman ba gane ka jingkai ka long ka jingker khu ba ka jing pershan jing ba varis ba kum juru da jong phi baro yo pe ba kami ya gane ka video ya gane ka jingkli kumno in job ya ka jing pchoi nila ek bingin bu aku ipat kurkom kata kalong hak kurkom ngin le ek bangin nam ha ki jing pensoi kani ke jingkeli ke dei ka we ni ke jingkeli ke ba baro ki banget hau kres ki jukeli bat ki jukwa ru ye bikin yo ye ke jing juba ha ke jing em ki keli ya kani ke jingkeli namar ke ya lingba jong ki jingkelon ki jing ha ka jing em ke jong ki ha ki jing pensoi ki ba har kurkom kaktir jong play ke thu shai kedar nga bade pi ba baro ki bri ha ka purthai kim la man la na ka jing pinshai kerhai ki nuksang shom na ka bible chapang jong ne ka jing shisha ba baro ubri u ya limba jong ka jing pinshai kum ka nuksa ka jing pinshai ya adam ka em ka jing pinshai ya u samson ka jing pinshai ya david ka jing pinshai ya u petrus ka jing pinshai ya ananias bar ka safira bar shibun ki nuksa ka bible in shem bagi siap pensoi ha gajian nanti jongki ha gajing em hari kan mau pat ya kan gajing siapa gajing pensoi naladehi kam dei kapop hanre ka kelalong kapop dela da jaba banga benapi ngijit ka man sngobahi ya ka bangin bin ko ngo haka saya ka bangin ya saprang na kwa ya ka bangan ip ya kan gajing penslo tu siapang jaga jing pair jaga ni ki artlik tin jing tinjo ba jing penchoi ya kini ki artlik tin haga tin hebrew ber ka tin great la shu shem na ujo utmai kata naka bat maka na ka tin hebrew bat peirazo bat peirasmos na ka tin greek haga bakini ki tin ki shumut bat ban pen shisha lani to prove lani ban tinjo to try or to tempt lani ban bo aga jing pen shisha ban putting to the proof ne ka jing tinjo ya ka jinglong testing of character or quality ka jing pin ya phe jong ka kom sngo tho ye ni kitien ka kom ka jing su tho janga ba om tang ta ka jing su tho janga han rai haswa ya ka bang pin kre di ka jing kai ngala wat jing kep na kini ki break bala pas ka kedan phd ha ka kasir komjo ba ni ki per ki para sakri jung try ka jing phe jong gini kitien ka jing phe jong gini kitien ka shong haga jingtmu jongga jeli jongga benta ke balakran laning lam ongga konteks jongga passage ke ba lakran hangto
Lada day baka jing temu kalong ban pen bhal ni belong positif la pendan kam da kengtin jing tinjo den man ga dawu David aka sam ko bashi spotlight kundai ga khat ka ba arfla ba arfusa on sa ong yigi kengtin to yet yanga a blay but to tip la ga donut jenga to tinjo yanga pikami ni kengtin to tinjo yanga but to tip ye ki jingmat jonga but to kmi la ga don hanga kalenti ba man but to ilam yanga ha kalenti bam jikat apa pisat tinju kum ki banget haga jing im ke jong pi jet ya kawan keman jet ya kawan aino you try nomor kani kanya yang abadi pi ya ka bangin nang kiu sa umau jam jong ka jing long rang ba ha bedai bat kata ka jingat lenti ke jong ajang pi kum ukur start nane kum ki nong bot ke jong uji squeeze laningi ya ata ka lenti mi ong te pareng sa ka Christian maturity. Dan yang kita tahu bahawa Jacob unsa kentu, saya kita kibamat, kita kijing kijing kendo, kijing tunjuk akan jing dah kebau ongkom ni ha Jacob ulang beringkong, dekat ke baa berbalai, to pinyo ya kijing kemen sudah ko para bangit cenga, haba pihak hai kijing tunjuk babonjat, syuk tang kendiat, syuk tang kado teli, henry hai babon rukom. Kita nak bawa apa pitip, bah kata ka bah perang ya kejingit jeng pi ke pelong ya kejingnya sya. Laraja bah kejing temu pat kelong, ban penhap lani ban riam, ya no inu ka basnio, la penengkam kenda kan kekentin jing penshoy. Kumbalong ka jing penshoy ke jeng usutan yu cisu, ban bau cisu. O la mi no nak jeng jing baptis kumang iya po Matias nung basau kat kunikong ndut kat makat we. Haba wan berbobor ke jing penshoy ken mau ba kadai ka por ba unyo ban pen itu ya ka jinglong ka basyapo jaga danu jang aja fikalong ka bakum no ka juba ka bangi sya ka no ka jing penshoy kan ya thu la ka danu ka jing ka shem jing smau ba ka ba lane ha ka basnio kadang ka jing ya per jang ka jing sya penshoy bat ka jing ha ba ka jing penshoy ban sya penshoy kamlong kapop henry ban ha ba ka jing penshoy pat kata along kapop ti kamlong in le ya ka bangin job ya kini ka jing penshoy dan kerhai kerkom jubab ya kani ka jing keli ya ka balak pen peksanu ni ka kting ka jong boleh henry haswa ya ka bangan ai ka jubab halo jeng ka jing la sya bangan kedat ya ka jing jubak jeng pi shwa sakane ka thmei jong ka jing penshoy lane nang no ka jing penshoy kawan namala ja bangim sulthu ye ka ne nginam nang hiru ye ka bangi le persya ye kita jing penshoy bawan ha ka jing im jonga jong pi nang no kawan ka jing penshoy ka baningkong ka jing penshoy kawan na ka jing kwa pra jong ka do ka jong upreu hi kebangi apa Jacob kau nang kebaningkong dekat ke bakat sao Ephesus nang ke baar dekat kebaningkong tu ke balai ngapen pulih pitang na Jacob nang kebaningkong dekat ke bakat sao ke bakat ongkom ni hanai la pen shoy ya uwei po uwei baro haba ring pa u da ka jingkwa brai la ka jonghi bar haba lariam ya u kani kata ketelong jing pen shoy ke bah khmat du ke bawan menye pen shoy ya ka jing im ke jonga ke jong piden makani ka dau hiru ba usitan uyolat ya keban pengat yang habar pi hak kita kisrep bar hak kita ki jingriam ki jong o kema usitan dei ublei namar bo dei tang ujing thau jong ublei namar kata umla ya ka boni i ka perkhat ka perdan jeng jong pi henry udai pat utaken ubala tip ne ubala tibet pa ne ngilam ong te phag balong expert sepangga jinglong jong ka jingkwa pra jong ka do jong ka jong pi nama ulas tadi deki popo haja slam utip biang lagi kwa jing kiki aku tukur kom kamut ngikwa ya kan ngikwa katai namar kata utip kan haga bentar ka bakum no baka do jong ka jong pi katamat ka jimput shoy ka beningkong kawan nagadao jong ka jingkwa pra ka bawan nanga bana pi ka baar pat nang no kawan ka jimput shoy kawan nang suitan hi Genesis kong nang balai dekat beningkong ningkong tesen nang balai dekat ke san ngai thu ya kata kadang ka jing perkhat ke bala sutit hai babon ngut kibra ha ka baki kenno ba ka jing hap jong ki ha ka jing penshoy ka dena ka daw jong sultan hoi wala ka ni ka long ka basisha henry klem ka beningkong
lening lamong klan kata ka jingko abra jum ka do usuitat unum yo lat yang ngaba de pi ya ka bo un pin shoi ya ka jing im ka jingab ka jong pi ka em ka ha ka jing pin shoi ka jong usuitan nama play ha ka ba shapo juga danu ka jong ka kalat kwa ya ka ban ba no ta uso ya bo ublay ula maha bo umdai ya bo ba lesing lam ong ba usuitan uday tang uta unong pun jingking kumno ba ngingin yo e kata kecing kwa jong kadok ke jongi lesing long tau nong yarap unong pun i no kedol ti lek kan ni lek kumta pin yo e kata ke ko pikwa ka danu jong pi kan ni kade kata kecing pisoy ka baar ka bawan nang sitan nang ta kecing pisoy ka balai ka wan nano kecing pisoy ka balai ka wan du na ki waipat ki para brio kung iya po proverb nang balay dekat kebasan de benrio a petras kung nang gam dekat kebakat pra ganuksa ka paka baka jipun shoy kawan na ki waipat ki para brio kadai ka bangi ihi ka per eden men baka kala dep ya ka ban bam yo tu uso ya bo play ula maha mom de ban bam lalu bakal ai sosya tengah congka bat uru ula bam ket kum Genesis nang balai dekat kuan rio kajip choy sya Adam kawan lingba congka im amakta kajip choy balai kadai kebawan na kimepat ki para brio nata kajip choy ka basal pat kadai kebawan na kapertai berkawai ke hak bagi syar ke jong usitan dari mereka daw bau cisu bat ki apostol kin saong ya usitan bau de ublay ni usim jangan kapertai kami apa Yohanes kol nang ba ka sawat khat ke balai po Efesus kol nang ba ar koren kol nang ba sawat khat ke ba saw hakan kapertai bau usitan usin syar dan kini ki likely ki ba hakamat doa kiba persyang mantelap ya ka perkat ka perdan bat ya ka jinglong ka jingim ka jak wai pu wai brio kata kalong ka beningkong ka jingkwa pra ji ka do ka jingkwa pra ji ki khamat ki jingi bat kamjuru ka jing sarong thala ja ka jingim ong u Yohanes ha ka siti ka beningkong nang ka ba dekat ka bakan rio ki katuk ni gnuksa ki badan ha ka perthai ki banyak lan ki belam yang abadi pisha ka jing pesai ki long kini oh ngin muara lut ngorak tan katuk ni ka ni kong ka spa ka po de na nga daw po sa kuntu sya uthumuti ba un sneng ki para banget han ning kong thumuti nang mandre ka bakanda de ko spo ka ni kata nang ta ka baar ka bor kama lamaham ha ka kitab Deuteronomy nang ba pra dekat ka banyo khatnyo bar ka pra bar kumjurun al chronicle ba apre kat ke bakat real nang ta sa kani kawai ka bajelai pha ka aurea la ni mi okti parang ka lustful desire jong ka chikwa ka tho changa champi ka bangi po proverb nang ban real kat ke ba atusan ba proverb nang menyo kat ba afwai ba ka bat notam lai ka jing sarong ka bangi po proverb nang ba kat wai kat ke ba ar jadi kan kita mai ki ba tho nang no kawan ka jing pilsoi ka jing im changa champi horkit hot dang lano wat ong pat ba ublay upin shoy ka jing im ka jangan ni jipin im ka jang pe namar ublay um jipin shoy ni noro kabi iya po cakap kal nang ka ba ning kong kat ka ba khatlai ka pit scam ya ka ni shisha hot ba untim ju ujule ya ka ni nakapor kenang ya ka ba ka jingit jenga jang pe kan ya ka ba nang san hau pat lane kenang ya ba mangawat pingin yo ya ka bangin bo ya ka jiksan ya ka batuli ka pura hau haraban ong pat bo play pun shoy kata ka long ka jing hikai ka bo pakla kumno ngin le banglat na ki jing pun shoy ha ka jikim ngalong api ba ka dan kerhai ki jubab sepang jong kene na ka ktin jublai hanrei ngamentangan perwandur ya ka jing jubab na kini ki sau tuli kimat ki ba ngalai sambat happy day bat kade katamai jong kajik pchoy kabaning kong kumnungin le ya ka bagin job ya kajik pchoy kabaning kong ya da min sem jong utrai kat bakum kajing kwa jong kada namar ba katelong
jong ka jing pinshoy kawan na ka berai jong gado namar kata wat ya ket bakum gado ya da umsim ang ka tin jong try na ni pe po galatial nang basad ket ka bakan reo kadang ka jing ja ka ba mayan hadu kata habangi poi ka bagin pediang yo chiskus ha ka jing im ka jong ab ka jong pi pa ka jing mayan kalong kane habangi pediang yo chiskus ha ka jing im jong pi yo kanya kata ka jinglong tenrai ba kenjamin sim ni mi ok te par ka spiritual nature ka ba pelapat dan ka ba pelapat kalong ba kadang yang im ha ka do kom ki ba ngai hau kris chisu ni dan ha po jengi ki atli ki jinglong tenrai ka ba ningkong ka spiritual nature dan ka jinglong ba kenjamin sim ba ka ba apa ka ba kenjado dan ka sinful nature kabakan jadok barabor kaile persa aka kabakan jamin sim kabakan jamin sim barabor kaile persa aka mi jadok kabakan jadok kakwa yang ko ngu kat bakum ke jingkai jong ni ke perthai kat kabakan jamin sim kakwa yang ko ngu aka bede jong apply kini baroar ki jinglong kini le kma tat hadu ke sni je ke jingyap ke jonga ba ke jong pe Raja bapi ya kat bakum gado penomlak man pin sungup hayu play ong puah harum ngom pra ket ke bapra wani penomlak hiru bangat na kata jing pun ki ni jing influence ka bor jing ka pop ada pia di bersempat pe penyap tran je jing kwa je klia jong gado barokan pol upatai bhai kan ya galatia ngom pesan na du kat ke bakat ring ter te jing kli kalong komat ayu bangin ya du musim kadi ka shumut bad em ka jing em ka bala sha pin ki le ka ba sha influence ha ka jing alam ka jong musim ka jong play kan ma wo musim jong play pat jing pin ki ene no jing influence ene no la jaba uta ubri shum ai hi ka la ya u ye ka ba unya lam je ka jing em ka jabo pin bor musim jong try sakani ko ka jingkeli kami hakanur kom ngin smoto baka dai ka jingkin ki ka bawan na musim jong play kanu ka jingkin ki le ne kanu ka jingkaran ka bawan ha po jong pi ka balam barabor ya pi sha ka jisha jong ka ktin jong play nangat bakata ka jingkaran ka dai ka jingkaran ka bawan le ne ka jingkin ki ka bawan leng ba jong musim jong play Ucisu ukuran sha pang jong kam jong musim bakut ha ga ong kum ne ha yonas nang ga bakat kat bakat lai anda ulawan mau musim ga jing shishakan on yalam ya pi sha ga jing shisha baro bat ma ka kani ka kentin on yalam ya pi sha ga jing sha ba namar on keran nala de hendrai ya ki ru kat ba on yo sngo on keren bat on penpau happy ya ki ru ki ban sawan kum no pat ngintep bakadai ka jingkran ka bawan na musim jong play la ja la ya ka tin ka jong play nyem pule pat nyem pusan kam tam teham ni kan pa kamat ka baar kum no gine bangin job ya ka jing shoy ka long yai pule yai pusan pada ka jo kupor yai bo aki jikin mal ne yai bam lendet ka tin jong play hapo jong pi kan mau setan upenan kami ke ketien ke jong play ya ka banyale persha ya ka jing ke jong pi komba upenan kami ya ka banyale yu chisu men ba upen shay yu chisu ha ka rishap ne ka bul kasih ke barim ka ong klau hanrai ka kompedan kam ke jong setan ke ketien ke jong play kalong shabana ka konteks ne shabana ka jeli ka badai usim tang ita ibenta iba usno ya hap ni iba kershan ya kata ka jing perkat ka jing mut ni kan nya ka jong la ja mangi shpule ya ka tin jong blai ngim pusan la ngim study ya ka kalong ka besuk yang awat pi wangin sha rong no ha kita jing perkat jong but hap ki jong usetan dan ni ka daw dan kami ni ka bangin hap ka bangin study ngin pilut por ka bangin shong perkat ngin pusan ya ka tin jong blai kam tam ya ka bukan keren sih kecik ini kan jangpi. Setan, udah tahu bala bo lagi jikin mau, lene bala bam lendet ya ka keting ka jong utra lem ta kum tahu num ong na bala tho.
mình bảo percaya Yesus penengkam dah kesam bun sini banget ni ut ni ai dau bang ni mla ye ka bangin pam lendet ya ki katuk di khot jong ka ktin ka jong ublai ki bakran ha ka jing im ka jong ni andai ngakwa ye ka bangan penslor ye phi ha ni ka por la ne ye ka ban bo ru kum kata ka thong ka challenge ka ha ka jing im ka jong phi bala ra cha bu usultan ula ye ban bo ha ki jing kit mau atau pi ru pi ma ba pen bo ha ki jing kit mau nalo ro ble la ayu men sem ba ko ya po jong phi ya ka ba phila ye ban ne ki barok li bau tao ba bor apa jong phi kit mau ka jum li ko ong kum no u tao ba po jong ni u kham khlan yu tao ba shabar jong hi pen la raja ba pishim kia oi ngabang pat de se masin pule masin la no rai na ka por ken pemleng ken je ka ban ba mi je ka ju ka khot hadu ba ka darung sundan ha ka jimut perkat jong phe kadang ka ji nong bara bola raja ba phi pam len det ya ka du ka khot jong ka ktin ki jong trai da ko ek story ko bija sha ka bala dan we khuna o ba ju ai da or bore ki me ki pa men ba ki pa pule len det yu ban pule ktin jong blai por bo ju ong pa nga ka kam se ban ya ka banga pule len det ini ka ktin jong trai han rai pa ong kum no kon men ta phi dang khna phim su tho han rai ka sa pai ka por ba ka ni ka ktin jong blai ka ba pule men ta kan sa bao kan sa pen mau ya phi ba ha ka por ba kan mau phi kan ai jing job ya ka jing jong phi kalau nggak bisa ya jim jonu kuna dah haba ula samla long bah ka ta kapor ba ba lekai bat ka kenhon para kelas ke jumu ya ka bansa ko sitayo Asia kata ka klau bat mbagla sa kalau kita kesengi ke bakado artat kata kesengi ke bakado long ba kini ki samla baro kita stange ke bakini lekmen bat jilek kemen rum desu ke jilek kemen ke bakenca play yang kita ilak mungkin bisa percaya, andre haka por ba terwai uy ke undi, ya kata kejingti pun buat, barom tang kata andre banle ru ita kam jaklia, hapdeng jongki kam auria benampong, kapau kata kaktin kejong uplay, nak ni kejing thok jong pol serom bum nang ka ad kat ke ba, kendai ke ba ongker su smutrim nak ba sneo, batus no haka ba para buya semau yang tak kentir kama jing sup yu ya kebun pen ko ila dia kita ke jing terwa kita lok semua hadu bau yang jot na kata ke jing lek men bedulat kampaji par pelut ke por ke shong ga aban duai pada ke por boleh tin jung boleh baca ke mobile ber yo jing job ka jing dia ka ba tin jung boleh dan ke jing lak ben lek lara ya ka spa pitristom piminat hitop tang man yo tap aki plan ne ki pedok ki jong phi la ne ban yo ban bo ra ki bang knang ye ka ba ma phi phin yo lat na kata ka jing kedo ki jing em ne knang ba ka jing kedo ka no yo bam ye ka jing jong phi balai ba phim ben ru spa le de ka ba tap no ki pedok ka pla ba ka na se ma po jong phi de ka ti jong play knang ba phin yo lat na ka jing phi shoy ka jing jong phi ka balai ka nu ngin le ye ka begin job ye ka jing phi shoy yada yala ka donot na ka jing slok basneo provo ko nang basao ka ba apply ko ong to recop yala ka donot da ka basumat nabana ka ki wan ki jing mi ka jing em kat ka jing tho jang ka Bible NIV ka parengo above all else guard your heart for it is the wellspring of life ha ka jing ya din ti jang ha kambusin nga shem baki brio kim nangye ka bakin yadal kin god yala ka donut na ka eke basniu de hakapor baki shong bat no ye ka menetu mene banyak keren banyak kana bandani ka jing slok bat no ka long ka badan tam ka no tamlei bandang ka jing slok si para banget amar ka kting jong blade kai kai nga ba di pi haga baka ong kum haga chitiu pol galtel na monrid kat kubaar ko to yakit ya ka jingket parlok hi te kum ngin hikit la dangin slok imna ka jing slok nang tau ong sisu apa ni kong tesel nomor 1 kat bakat wai to ya pentingan parlok bat ya tai parlok bat kum jero nang thok sikibro nang balai kat bakat lai ong to ya kentu parlok ngin om la ya ka ban le ya kini la raja kam dan kata ka jing slok hapdeng jong ni bat ki wai pat
Henry day hakum kita kipor hiru. Bagi kelat ya begini dah. Yalah ke donut ne ban gat yalah ke donut. Na kita ke jing slok basnio. Namar ha ke jing pun ketin. Ke jong ngau ke jong pi. Jing poi ken mau. Bagi largam. Ya ke jing kai ke ketin jong trai. Pagka jing pun ketin barobor. Hambun sen kami aga por benyitu kana. Ikum tersiang. Dan kita kitin ki bamdai bagi keren aga por mi keren ni kana. Dan main kata bahwa Salman usa to ha probab nang ba sipaur kat ke bekat kendai ke buang ha ka jingbon kitin judo ka jigrengkang han reuta o bakang nya ke nyang situr boleh start. Kalan kowe kesen kat ba nyirangnya syong, nyirangnya keren, karena siapa nggak kami kamsam, henry, nah kata, kajing itu karena kami kamsam, tip kumnor kapoi, siapa begini keren, seni keren, smek keren, share, kajing jengnur, sedangnya kapan bisar, ya ita sama bisar ini, penting, nak ke ba kapoi buat siapa kajing keren ke kita seni, Berngah kata kapor, anda ba kalapoi samta, ngalek kumno, to kenyok lah yang kata, wat, ngirim keren, ya kini baro kiba kata, mat yong ya kecik jengno. Dan apa yang kita kat juga yang sem jangan, agak bagi ong, pite, tang, Bible biji, tengok ong, hatu kamtai ke bangin baka ketin jumlah kat ini bangin ya, kat bakum ke jingtok juga ketin jumlah. Kalau sensu agak jingnya keren, jingnya slok jangan beri lock root kumjo. Agak bakat bangin yang keren kalau poi ke bangin kana, siapang jengno, mereka kana rekam day ke bakot ke bakya, markom ta ngalah pesangen ini tentang pesangen yang kanangnya ke ba minum lian ya ke bangin ya slok ya ki bamte ke jingim ke jange. Kan ini kita belai, kumno bangin ada, lagi download ya ke bangin ha pakai jing percoy. Kemudian ke pasal, kemudian le, jika bayangin jok jika cuai, tak long kiba dakar, long kiba syara, dan kiba apkmi, ya laga jingim. Yang komputer senang besar dekat go prai katok, tu pinle adakar, tu pinle syara, na bau tau nong le jong pi ubo setan, kom using uba kerhu, uyat keleng, udawat kenang yau nuno, ruba onyok ngut teli. Ka kentin adakar, haga kentin gerik la to nefo. Kabamot, kendia na kabadi iwan, na itu abstain from wine. But ketin syarai pat, lasyon na ketin Gregorio, kabamot, balong, iba pitmat, na to be awake, na to keep awake. Haki por mendai, long baya ki nong ba, juga tawer dai kita ki kenro, but ha kita kenro judan baru kita ki nong apira. Lani ki nong apkmi, kini ki nong apira. Kim day lanu ru ika bakin di ik jindi iba pen bua aka por baki dan aka duty lan aka kam. Baraka juga por kim day ika bakin yo kya aka day ben long gi break iba pet mat. Kanang bala dan kan no lan dan mano bawan ka ban ya le persya ya kata kenong ba maki ken yo ban ai signal ini ken yo ban ai dak kiwe pat bakin long di bala pen krek bat untang nan pat kiwe ba ya lendir kum jo. Kadang-kadang ken coba terus kentu yang ada piri. Mungkin le. Haba ong kendia na kebuat wan. Katau na kemut bangim day melong kita kebuat lagi jingut ciperkat jengi ni ki sensus ke jengi. Lani haka mensim jengi. Lani nglap nong nyim day ka bangin pen bernyaka la de. Daki a jong kane ka pertai. Ka jing bernyaki ki bamte. Ya ka jinglong ka jingim ka bakan jamesim. Nampi ka saindur. Ya ka perkat ka perdan sya ka ban pitsniaw barabor. Kadang kajik sya akta ya ka psychological ini ka bawa perkat jengi la da jab ngi pulut por ka ka bamkwat ka bamkia. Aduk sa dan na pedang jong piles ki ba ka pipet ya ki serial TV dan gibala ong yang ngaru ting pulut por sino minit sino ngin por ada kan ya. Hari kita dapat bakat tu kajing pet ke cangki ya tu ke serial. Kakta ek perkat perdan ke cangki. Naik kan lagi kita belak kai ki game.
pe ket kubor ni ki news ba per ha ka ba itu ki bele kai ka game long ba ki sha influence ha ka tu ka game ka tu ka game ka pelong ya ki ken ka bakin em ha ka reality ne ha ka jinglong jing em ki belong kom to ha ka bakin sale ka bakin penyap ila dia ne ki wei paru kom jo kila sakta ya ka psychological junkie ne ka bo perkat pedan junkie ne ma ka dau petas ong tu le ada kar tu kan ada kar Patu syarai, tak ni ha. Habong, kiba petmat kamut, barabor kiba kmito bhai ki baro, ka jingbom kmito. Ha ka jikim. Long baka shet, ka pon kelasya ka jing syak tek merau, hadu bala ban pathat pat yaka arin habot. Haka pertai internet aki jika segi bamenta dan ki puara ke ba mengi le sengi dang persangi ke bangin pet iki ba khot ki bas ki be dei biang kat kum nagamenta ka jing san jing long jing em jam sem ngi hande ke ai jakat bangin dang sang kat bangin dang browse ke san ka shum flash ka shum mik san ka nu ka dor la ni ka nu ka video ka ba ikin sha ni dan ki puara ke bangi poye ke bangin ngop syakum kita but petras ketu ingi bagi long kita kiba akmi kiba syarai pai yo bakum kita ru kita krong yang apa depi syaka ba kin penhap kita ke jingpit syai bon ba ki samla ki hap ha kane apa umtan ki samla wat ki rang ba ru kum ju ki ha bakum kane ke jingpit syai ha ka ba ka kring ka ta ne ki syaka penhon syaka ka jiko aurea ka dok jengki kenapa dengan ke wah bawan dijingale na usutan wat ju persang ben pet barbono malah pipet untuk be ipinadi copi rai banyak ke pipet le ke ba ka tin jung ke kran ya le persai do pet jak na pi ong ka tin jung try hapo ka ji tho jung cekap lang sa ke nyo kalenti ke ba paka ba pin le persai usutan ba kadai ya ha ka jing ko ngo yo blai ala jawab him ko yo blai penomla menyelek persya ya usutan lanu ru pat ek cip shoy ju kam jo kado yo wa ga kerman ba kane ga jingkai kalau long ga jikut kun ta jong phi bar kam jur kle yo jing menta kup no menyelek menjob ya ga cip shoy ga cip haringa kwa ba pin bo ga jikut ma ya kane ka wai aga badan kam nalor jing kini ki baro ki ba phile ya snow ningkong ni shap ma kam tu ya phi Bawat bo ya kane lane kata ka jing thum ya kata ka jing job ha ya ki jing shoy ha ka jing im kum ka jing thumu ka ba khat to jang ka jing im ka jang phe marala ja ba phi ya na ka jing job ka saki ka jing sarong barang ta hidup ka hat no itu and right to ai ba ka jing thumu ka jang phe ka ba khat do ka long ka ne ban pindan bu rom ya u blai ka jing im ka jang phe namala thai nga ba de phi saya kata hiru, kata ada kita semua boleh tahu yang apa tapi kembali ia po Israel nang supply dekat ke banyo. Sisi nak labu shua, ia kawan pendan buram ia boleh ke jing im ke jangpi, ang pi lada kawan ke no ke jing pitshai ke jing im ke jangpi, pin poi ban pin bo ia ke jing keli, siapang juga tak ke jing pitshai, tak kelong. Atau boleh, uyak buram mula raja bang kok ngo ia kawan nek ia ke jing pitshai, katakan wan ben. Tang baban la ye ka ban pentrekam ye kaning dan kampat ye ka bangin long ki breu jang jing tuai namar ha ka jing tuai ni syak sandor ker kom perkhat ker kom perdan ba ker kom long ker kom em janga ba jangpe namar ka dau ba ka jing tuai ka dan ni ka jing la ban le kom ni namar ba ka jing tumu jang ka jing tuai barobor yo ka bang ni kalau ban kam ha jing tu jang jing tuai barobor kam dai ban pin kala yu tei uba yu snow ye jing tuai han rai na ka banta ban pin kala yu ta uba ai ye jing tuai jang tei ba snow ye jing tuai lada ya ka jing mit jing khat janga ba jang phi la sha ban sandor la sha ban pin kala ha ka por ba ngi tuai ana pi automatically hi ini yo jing job haba wan kana no ka jing pin shai haga jing im gajang ga jang pi namar ka jing tuai barbo ka blue ka men sim jang jang pi ka bangin ko ba ji ka bangin le tang ki betai biang ka bakum ka man ka jang uplai dan namar ka ta ngin bung chi su sa ong sa ketui ki san ran ki jang u
Haka keperget semani haka bo tu syarai tu duairu. Bapen omlet sapok kajing pichai kami nya pematias nang ga apun re berkat ke sakuai. Apa keren sapang kajing duai kan mau apa? Kajing duai kalong ke badan kam lagi badan kam tam Haka kajing long kajing im cenga cengpi. Kanu sinsyo bangalarat na kajing pichai haka kajing ya lenti jaga kajing im ke cenga. Habangalet barabo sa kajing duai. Habawan kajing pichai barabo ngajulek kumno. Ngajulek beran-beran no wut sa kajing duai. Lada-lada na ka noro, kadang ko por li ka bangadan po kali. Kad bangang nya kali. Kadang ko we kali ka balayak ke san. Klem kajing ai signal. But klem kajing ai horn. But tentang kajing pichai kelawan yang aja ke bangang tim da kita tin bom day. Sya kita kinong nya kali hanre kata ka por. Masih jumlah ikut tu yang ya ke bangang pa jumlah kajing duai. But dan kapor ke bangga doa yang try harap yang apa yang kapor kesan-kesan kami sabar wang mispa tentang bilok jangai pet gede tre yang boleh ko renti apa jonga etuai abuan perbuah ke jing pisoy ya kani gede ko kuat berkat tu ep let gloy shaka jing tuai or let shaka jing tuai pinjok jing job gloy lan no hi what angit bakani kalau ke jikir kurang ta jang pe Bat ka kermen je ka bangin sa shamin sikido biya bawi ka por ngat wai ni ka por ta chongpe long bala kar khoi ka kerteng ke jam ya trai ba menya mela menyi trai ke bangin yo ni ka jingkai chapang kopno bangin job ya ki jing pitshoi ke bawan na ke jikwa pra je ka dok ka jangi ke bawan ru kum jo trai na kita kir kum perkhat ki buthap jangu setan ke bawan ru trai na ki pergi para pre ho boleh lese maki kim perkhat ngu trai ba kalong ka jing pitshoi sa ka jing jangi Bakam join go terabe ke bawan naga ke jing terwa jing ke perthai ke ba ya persyak barabo ber ke jing kwa ber ke jing temu ke chome go trai na kerman bagan ke jing kai kan long go terabe kata ke bala pen kino ini ke mensem ye ke bakin wat ya me batkin le go trai kum ba me atrabe melakin tu ha ke pos ke pen klan I mensem I bor ke go trai ke bakin man that kam tam apul ye ke begin one ban mare Peran sejan jome haga jing tuai baro boring kopa. Pat kumjo trai ngai tino ye bamin kerku no ye gajing im gajangki na kasngi shikasngi ai bakin yo ya na gajing job shikajing ko trai kabada umen sem ujame. Nama da kabut ke bawah jing mak trai le persya ko trai gajing persoi bagi ko aprai baro kopa. Ada musim jome trai be ngen la ye bingin job ye jadi ki baro. Hai kerteng yung chising tuai. Pat ngapan amen. Playing kerku ya pi tak ada gila siap yang pada kue kepor long bakar kue kateng jung cheese crust nanti mentah apa cerita bam cikut amen.